Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Office of Deputy Commissioner East Khasi Hills District Shillong kalakkantaj yak Jingpan Board Jonga Khasi Students Union KSU ban Pynlong yak Jingïakhih bat kumjo ka Jingïakhih Shong Kyllaiñ Myngngor haka arpoi tarik Khyndailad arjar arfun riu. Kat kum kasithi ka balapha do Deputy Commissioner haka janmit jonga arpau tarik Khyndailad arjar arfun riu laong baya ka jingkarpat jonga KSU ban Pynlong yak Jingïakhih bat na jayau samat pran sa Khyndailad bat ka Jingïakhih da ka ba Shong Kyllaiñ Myngngor ha Khyndailad lakkantaj no. Lakado baga jing kentaj pan ay gani ke Jingbit ke day hadin ke Jingjia ke huri hura ke jing punjulor baga jing thangkali ki bala ja ha ke bike rally bala Pynlong daga seng ha ke khat Khyndailad tarik Khyndailad araja arfun riu. Laparu eka kopi jonga tega sithi show Superintendent of Police ke East Khasi Hills bat ki Sector Magistrate na ke benta ke jing tip bat ke jing pentrai kam ke badon kam. Habatin pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya